Confederation of Riboy People (CORP) hapo kajing alam u President uba pateng marsing haringkat kajing tray langbat ke Riboy Welfare Association RBWA kindet kensan hak nyotrek yoyong arajar arpunrio kila letban kenra ya kikot kisla lani ki trading license but labor license jong kinong tray jong kawai ka company kapalatip kerteng kum ka Andrets Hydro Private Limited kabapen tray ya kawai ni ki project penmi boarding electric din bala toket ya kikot kisla jong kinong tray jong ka company na duo ka trading license but ka labor license la syam bakim dan setia buat kumta nakal yang kini gi artli ki seng kila khang talas don ya kani ka office tray kam jong ka company but maham ru bakim dei ban tray kam kat bam patla ban penbyang ya ki kot kisla ki badon kam tang hadien katu kan nipor lawan pois sagi bor pulet jong ka kerdam kulai police outpost ka bah ka jigi kran nakal yang ka seng kile thu ya ki pulet baki nong tray jong ka company kim don ni ki trading license but labor license but kumta la haban khang tala kumta nakal yang gibor pulet ru ki klam ong ye bat kila haban sngap bat nget ya ke baki nong ya lam seng kile thu ilawan baniar sene sapo kerdem kulai 0 point area bat hadin bangila wan ban syek ya kane ka company ka Andret company ka badai kawai na ki company ki ba tray hang ne hapo area 0 point kerdem kulai neglang jungi ka seng hadin bangila wan ni ka ban syek ya ki kot kisla naduk ka trading license ka labor license handrei abang yuan hang ne ni la keli kini nong tray bat ngilap bat ngisyam ba kimdon ka trading license bat ka labor license den ta kadau ba nagleng juga seng ngila sim ya karai ba menta ka singi ngin khang tala swa ya kane ka Andret Private Limited namar ba kimdon e kot kisla nagleng ka seng ngila khang tala bat nginam ailat ya kum kini ki company ki ba one tray hapo kari ke jongi bat hang ne hapo Riboy haba kiwan kide ban penbiang so ikut kisla nageleng juga seng ngim persya ya kata ka project henry haba piwan ban tray hang ne hapo ka ri ke jongi penbiang so ya kikot kisla ki bakan thup naduk ka trading license ka labor license namar ngim tip ki dekhar ki bawan nangno ki ban tray hang ne hari kimle ya kita kikot ki badon kam den ta kadau ngi maham ya kene ka company ba penbiang cuai ni kot kisla adin kata pisala ban pelipat ya kane ka jingtrai ke jong piang ne lada pimpat penbiang kot kisla nageleng juga seng nginom ailat ba pinang peli bat nginang ya wan agibai ru kisngi nginang wan syek la kane company kan trai ne kan khang ne namar ba kampat don ni kot kisla ki babiang te ngingi kwa ban penpau sakawai ka ba ki company ki wan so ba kino ki kam ki bala ki lokal jongi ki subhai ban ai ki lokal namar kat kum ke jinglap ke jongi kini company ki babun ki ai kam baik ki parajat ki jongki tinggi kwa ban ba kilo company ki bawan banle ya ka project lan ka business hangne apo ka stit ke jongi ka bala lokal subha ban ai lokal bat ka bomla lokal kata ngimla banle kata ka dei ka khrwo nagelang juga seng ba nginang le susu yo ban syek ki wairu ki company lane ki wairu ki project ki ba pentrai lengba kinon tribal kamtam hang ne po ka themri boy ke jongi ngi ba ka jingjalai jong kini kinon tribal lada umdan sami ki seng balang ki ban syek ki ban khmi sai kalawai jong ki khun ki ti ki jongi ki poi namar ngi ka jingjalai jong kini kinon tribal ki wan i ka ban trai ki kam ki jam hapo ka themri boy ke jongi hanrai kimsem lale pat i kot ki sla ki babyang te ngi kentu i kini kinon tribal baro ki batrai hapo kamtam hapo Riboy bakin penbiang ikut kisah lem kumta ka seng kan salek ban khandra kan salek ban syek sekiwai pat ki project sekiwai pat ki benta hang ne hapo ka them Riboy kini ki non tribal haba kiwan chene ka stit juga suk palat kar komrung kar kommi ngatrai wat nakaleng juga anyro ki suk ba banyo bandrung banmi ladangin pej hang te hapo berni infiltration segit hang te kambiang ka jing syek ya kita ki non tribal ki bawan bandrung bantrai namar hang te kim keli non tribal hang no utrai kim keli handai nangti mentalele kalabi katu kejekaban le online namata ka form jo kilobar ngi i batang siminit unon tribal loyo bandrung sekastit ke jongi klem da kali benia hagano ko snong ulai tray hagano ko jekam ulai tray handai la su produce be nangte ulai hagano ko jekaro umtip kane kawai ka dauba ka baginong tribal ki seluruh banwan sekane gari ke jongi klem da penbiang ikut kisla di kerpat ya ki dorbar snong ki bahap pe perman ba haba kini ginon tribal ki wan bantre po sinong po thau ke jongpi namar ka banengkong hi lada khlain kador ba sinong ginon tribal kinomyo ban le laiklan haba ki tre po sinong ka thau kata ka dei ka badun kam bat ngi kerpat ban ai ke ji trilang bat ni ka seng nane sekman
Nagalang jungi kaseng ikloy banetre bagi dor barsinong habade bat bankera ya kini non tribal kibon tre po kari ka jungi. Hakajing pet jungi kata kajing apply ka jongki ya ka online nang tei po infiltration sagit kampat biang nang tei kiyo tangka pomsi. Tengi sutu bagane kadai ka area jongka district council kadai ka 6 schedule kala keren syai ba non tribal ubawan tre po ka state ka jongi uhap banyo ya ka lebor na po district council lem kumta kata ka pomsi ngingim pediang Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya